Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ki sipai duriau jong ka India lani ki Indian Navy kila pentikna bagila long ki Pynkhreh ban kerwet ya ka Pakistan la ka de ban siat da ki namding na slaum lani la ka de ban Thma napo da ki submarine ki Navy kila Pynkhreh ru ya ki helikopter ki bala kedlupa ha ka Jhad Thma jongka kabala banyam bun teli ki lingsun ya pom Henry ya minta ki ap satang ka hukum na ki bor bahalor lanu ban kerwet no ya ka Pakistan ki Indian Navy menda khasiru kila pha shushu ya ki namding lani ki missile Khlaiñ bor ki ban penjot lani ki destroyer jongka Jhad Thma INS Surat pat la penkit ya ki na Hazira port ka badan ha Gujarat ka INS Surat ka de Jhad Thma penjot ka Khlaiñ bor tam ha ka Pyrthei borok kowe bat hapo ka ni Jhad ki don bun teli ki tiar Thma ki Khlaiñ bor ya ka India kam salia yanuru ka way ni kila patay kubor talayo banya kren but way na ki commanding officer jong ka Indian Navy u Captain Sandeep but uni ulaong ba ka Pyrthei borok ka way ka tibha ka ka INS Surat but ka India ka don bunteli kum kini ki Jhad ki bala khre ban khruit la haslaum ne hapoum